BPP te ani ai ngo you play. Dapur election pat. Ya kawe lama kot. Ya kawe lama bom. Ya kawe ki jaj pakijaj lama ki babun jaj. Namar ki ong. Li long senopi BPP klem pisa te. Yele election long hi. Kumbong ba arden tangga syarum ai. Syulik terkong. Namar bangi pas go tu. Ya ka ai ka kamram ka jong no mikmat. Ngempat tip ya ka ai ka hok ka jongi. Laringi supai tang kendiaru ya ki emale haga jela Meghalaya. Kai ka hok ka jong pat ba. Nai keren ya ka kot ka khia, nai keren ni ke school, nai keren ni ke linti singkin, nai keren ni ke omba momdi. To syukren so tangi ka wai ka hok ka bau emale de benle. Bakata ka de ka bha ka baga sarkar ka lamang ya ka wai pa ka wai ka constituency lingbau emale. UMLE ula aban yarap iki pajba haga constituency ka sarkar ka labha hagni ka sansunam ka bladep ka sarkar ka bha adu shiajar laispa laipnyo pon sanlak shiajar laispa laipnyo pon sanlak kani ka bha kadei nagamta ka nyo amrem constituency ka ar nong krem constituency kamaulai constituency baro ki constituency lamang baginyo shiajar laispa laipnyo pon sanlak badya kani kabha balamang yapi kinong song snong hagne constituency kaya lingbao UMLE ude unong pen bha unong pen mang lingba kani ka scheme kibam don ying la banai ying beduk kibam la shu ban marmot ye ying kabalajot la ban ai nang ta la ban ai ying snong la ban ai ying school la ban yarap ignong rap la ban yarap ignong ri jingri la ban yarap ig samla ki baseng kam seng jam ka shong ka jing start bat ka jing punan kam hok ka jong UMLE ya kata ka bha ka ba kani ka constituency ka deben yo kani ka UMLE scheme kam dei ka nong mai nong pa jong UMLE kamdei kanong kinti ke jong UMLE kadei ka hok jong ginong shong snong kabawan lingba UMLE baga sarkar ka alat UMLE ba un pentrekam kamdei baga lech ka pla jong u kum ginong jet ti basta hatongi donne mi kata ka jing slur ban kli ya ubang ila jet ban shakri haba pi jet UMLE pi jet bun shakri pi Omdei bu UMLE usyakri ay. Uyo ada ketulap. Mental ada pi kot syakri. Ya gibriu bagian wantre hiying jong pi. Pila ikut dor ke babiang. Kaya ke bapile. Ya utau briu. Lani ya kata ke briu. Pipet yong kumno ke trekam. Lani kumno trekam. Sebut mental pi saya sini. Kaya ke kam sini ke bakam betrei. Pithung sensar, pithung tempo. Pihak ban tray ya kabri, pihak ban penkot ya kabri, mo. Nangta pihak ban kedang step, pimla nomor kabri kala he, piwat nong belano. Da pilawat nong bela, pilayo nong bela, pi aga dor ka babiang. Kay ka ba pi kimiliti to nong bela. Pi kimiliti ba unlet sebri un tiak bet. Ne Pikmilinti ba habang ay bala mot menta ka stem ka jingmi na ka bridge nga ka deban kam klan. Ka jingmi na ka bridge nga ka deban kambon. Namar ka tadaw pinpet kumnu ta uba pi ay bala utrey. Tilada kami kam kum kanong ay bala lani kumunong ay bala pinong kanyo labiang sitayo pipen sengeno. Namar ba kata ka painong ka ba pisiu ba ka kam ka butray kami hap. Lasiu da ka dor ka ba biang yengi ki UMLE ban syakri upat ba. Dan ne menut ban keli cingkeli ki UMLE. Ne pia ting ne. Ting ban keli cingkeli. Larang idang ting ban keli cingkeli yagi syakri. Kapani bangim pas ngoto bangilong ki kenrat dainam daina
ken mau mangi ngi dei ki kenra ngi jit mangi ya kita ki syakri lada upat ba uman ujit lada uman ubret nga ki jit nga arajar pra ki jit nga arajar khat lai arajar khat pra nga sabret nyau pun ribut ngarem ngamla liye katanga krep tu si tenggaru ka mele skim ngaya sa ja po assembly ngaya kun bu asam rifle ngaya kun bu air force nrei haba kadon ka jing sharem ngamla liye ngahaban sngap namar kabor ka syong hupai ba tila du pai ba wong bu bakalar umla liye san snem habab bagan kot kata ka san snem tikata ka jadi ka bangi kwa ma pin snow to ma piwe kumno pin jit syakri nang ni syakmat u syakri u kumno pin jit nang ni syakmat u syakri uban pen roy ya ka kam ka jam ka jong pi u syakri uban pen so kemen ya pi uban pen kemen uban pen hun lingba ka jing tri hok ka jung ne u syakri uba pimi tanga kemut ka khamat ro